Toh ni kepuan ngi don lang ni perok ke jongi ke poi thmai kini ke jaka ibade na po nong tata kidon na po kunsi kidon na kiwe ke jaka kiti harum kini syongkai ting na kalian ke jongi ka society ni dap to ke kemen ni ki ba ki wat poi kini ke jaka ke thmai ke bangi suppletion ting na kepuan na kalian ke jongi ni IT Ines ba in batai sipang kini ke jaka ke bagi poi mata ni ke jongi jong i kini ke jaka galong ke bakumno bat ki bentai ke per ngai ba ma i sa batai khamha tene ke por ngai ti hai mes ba insa batai habde kini ke jing siam ke jong i ya kini ke jaka. Hello everyone, kani kalong ka basngaw tunat sibun bangiwan kani ka jaka haji shani mud ban lek kawai ka jaka ta ba ni kompoy kani ka jaka ba kadai ka jaka ka ba thamai kan long ru ka tourist spot kan ba attract hai kibrio keleng saudong jong kani ka Meghalaya lani habar Meghalaya ru kani ka jaka kalong ka jaka ka ba itanat shanmar ka don tan kilom sudah kum ba ong ba ka Meghalaya jongi ka don habreng ka spa ka pho jong kilom kiwa hakani ke jaka phila ban yo i ya ka tai ka headquarter jong ka Eastern West Khasi Hills ka Mairang Pulun bat phila ru ban yo i ya kisnong ba pher ba kan thu ba ka Eastern West Khasi Hills kum ka Benther Madan Benther nanta phila ban yo i ru ya ka Thet Benther nanta phila ban yo i ru ya ka Langtor ka Pung Sanyang nanta ka ba kong san bat ka ba sngo tanat phila ban yo i la da phi pek nang tai na wiu phila ban yo i ya But phila ru ban yo i khniat kisnong jong ka East Khasi Hills kum ka mau keneng bat ka Lingkhoi bat ka wei ka ba tanat sibun aleng in ya pek kham sharum ka don ka japung wali ka tai ka tham ka long ka ba itanat shala da pi pek na kani ka jaka But haba phiu kwa ban wan hakani ka jaka ling ba ka Thet ban ther phila ban pai ka long ka lenti ka basuk ha ban yaj ka surak ru ka dai ka surak rang nang tam ka jaka ru ka don ha ka entry point jo kani ka jaka ru ka don be harut surak ka lenti ka ban leksha Lingkhoi but haba phiu wan hakani ka jaka ka long ka ba attract bhai kibri ki ba it ban yaj kai kilom ba pingat naman haba ngiwan hakani ka jaka ka long ka bangiwan trekking ngiwan ba jaka ka jaka long sisa ka ba itanat bat ka ba pingat ha phila ban yo iru ya ka tai ka ka badan sha tai shalo sha tham ka tai ka ki ong ka Diwa River nang phila ban yo ina kani ka jaka na uni ulum Lauko Bak viewpoint pum juru habang iwan hakani ka jaka ni dap ka bas ngau tenat bat ngau komen sibon namar ngi dai kibre ki ban ningkong du ban wan yu kejat hakani ka tourist spot ka ban suppletion ha ka nyau terik akos menta usnam kublai sibon